Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Di pediang subhai vi baro syakimat kimat jonggani kejan miet sni balang ka Tarik Naitung arjar arfsan. Ini sedang shua da kimat Khubor na Jylla. Uba reaching sun siang shai na kasnong wapung skor East Giant Hills District. Ula dawa ya chairman ka District Selection Committee jong ka East Giant Hills District ban ajing bensyai hakabay day bat ka advertisement balapan mi daga DSC house name arjar khat khandai ya ka baula kam baula yo ya ka copy leng ba ka website hakabay day bat ka jingpen bana ya ka post LDA kam typist ya ka ba omshim lapan bana katno teligi post ki balaj kumba jule baro shikata hnrei la shutho bet some post lani katto katni ki post sakoi pan kadai ka post demonstrator JR1 balapan bana lightly ki post uba siang syai ulaong bakat kum ka jingyo jing tip jong u layathu bahadu menta yakini ki post balapan bana nado usnem arjar khat khandai ompat la setia ban pendep hadu menta Hagajo kopor ubah seng syai ula dawa ya ke DSC bagadai banda penbenaru ya ki marks jongki nong yakun examen hadin bola yok pediang ya ke jubab RTI haka khat arterik ujeliu arjar arfsan ka baula pan ya ke jingtip haka bai dai bat ke jing penlong ya ke examen tungkam na ke benta bon teligi post Urang bak senong, lembat ki nong lam senong jong ke renja kumjuk ru MDC barim ubah peniat sing sim Kila lek ya kenduk yang Menteri Sorkar bopek ya ketenat PHE Umar Kuis marak ban pensngau hau ya ke jing kerduk ha ke senong renja. Urang bak senong ulai tu ba ke senong renja kadon gumba khat saung hajar ngut ki nong senong senong kad ba ka ke bagi yo pan kalak ban pendap tang ya kumba lai hajar ngut ki nong senong senong bat ki babon ki long yeng ki hab ban thet kumba lai sen ha ke sitayo. Kani kalak tak ha ya ka yo ka kot Kalong ke Khubor ke penbitar ya ke babun namar ke jingkam lamler jong uba lilut joj na ke senong lapangam baula mensau na ke jing syak siat da ke jeri siat sim hagi karbi ke basyong basa ha langkaroi ke badon marjan bat ke senong khanduli bat ke senong lapangam hadu bala janmi ke jing yakan at hapdeng ki khasi penar bat ki karbi ha West Giant Hills District Nrei ka jing shisha kalong markhong pong namar ba kat kum ka jing yethu jong kat tu kat ningut ki brio ki bayo I ya kani ki jingja ki lapan tip hau wa ha snong jong kala pangap uba daimon mileng do ba uba joj lilut ulaman saw na ka jing ur jong u na ka bicycle hajan ka snong langkaroi ba ula siat da ka jri haki karbi kakong Janice Sawian life ways nem karta ka basyong basa hanong mensong shalom Kala jar ngai nala yeng naduk menin kasngi. Kumta ki bahayeng kila kerpat bala dadon mano bayo I yaka kin sngau ban pentip daga ba phone hau new number khandai nyau sau san nrieu nyau san khandai nrieu khnang bakan yo ban wan pai biang shi. Ki dikhot bat kinong ilam jongka Giant Students Union sengkmi kila tur kendit syaka office trekam jong Deputy Commissioner ka West Giant Hills District ban penpau ya ke jing bitar halor ke jing bempa pulit para jong ke sorkar syaka snong lapangap hadian bagi pai khasi penar ki basyong basa hakani ke snong ke badon markhap bat ka West Karbi Anglong District Assam kila mat ya ke jing syak pendik balai pujat haki Karbi bat haki pulit Assam Wemele ke North Shillong constituency ba Adalbert nongrum ula ong ba hadu mentaru udang day udukot jong ka Voice of the People Party bat onam dan bala ban khangi u ban kren bat ulong laitluit ban kren bat lada ka constitution jong kano ka party ka khangi u ban kren ru unom salia ya kata Uba Adalbert ula ong ba ula yo ya kren bat ulampang ke yeng dorbar halor ke jing syak sospon jong u bat ulampang ula yathu ba umdon jing tip ai ya kata Ki pulit ka East Giant Hills District kila yo ban kurup yo drug heroin uba kia shispa nriu po point laipun riu gram nakawai ka kali ke badon yu number ML not sau B khandai nyu not lai Kani kalong hadian bagi pulit kila pelong ya jing talasi kali ha ter a hakapor khatway bejem step.
ki pulit kila kemno ya wayu breu bala tip kerteng kum u Kabir Udin Mazumdar bat la pengat ya u hapo ki kendon jongka NDPS Act bat ka jing toket menta kala ya khmat ban lap shushu ya ki bedon keti u sembut menteri rangba ka Jylla wakmi ya ketanat kampo yeng ula pentip ba ka sorkar kala dep ban ajing tha ya u deputy commissioner bat ya u superintendent of police jongka West Jante Hills district ban pek ya ka jinglong jingman ha ka snong lapangap hadin balami ka jing ya kan a dangshen ha pedeng ki khasipnar bat ki karbi uba Preston ulay thu bak sorkar kala dep shnaya ka temporary camp haga shnong lapangap haga bala papa hararu amduna ya laipongut ki pulet ki batrekam baro arpso kakong Angela Rangat kala ya thu bak long kmi ka basyong de madan ka bara da usdi ban penting bat berngem ya kinong trei jong ka Shillong Municipal Board bat ya ki pulet haga por baki wan khanra nong de madan ha khandailat kam dai satia ka khot jong kanu ka seng kinong de madan nrei ka dei ka riu shimet bat ka nong de madan ka ba imja nakani hi ka kam utrai jong ka economic medical hall u Davendra Singhania ulapan pau ka jing sngo babi halor ka ka pelajar ha ka laipo Tarik Jylla arajar arpsan ha ka por ba kinong trei ka Shillong Municipal Board ki wan khanra nong de madan ha ka bakala mi ka jing pen inia ha pedeng jong u bat kilong kemi ki basyong de madan ulaong baga jingkren jeng u kamut ban kren ben yano hnrei ka dei tang ka jing yasung thu bakla ulaong baga ka bala sapriang ha ka video ka dei ka batang khendiat hnrei ki baring video kimyo na basdang bat dei na kata ka daw kim sung thu ulaong ba ha ka tu ka sngi ki don ki khna ki bawan siang senduk hakmat dukan jong u ban ulaya kren da ka ba jai hnrei ki laberngem pan ban yu u bat kumta ula kiu jung khluj bat kalami ka jingkren ru kumto kumba kalapau ka video shushu ulaong ba ka yeng ka sem jung u kala syong la sa ha kani ka Jylla la kumba shispa san post nem bat wala kim dei ki khasi ha ka snam nrei gi don ka jing sngo ba ka Meghalaya ka dei ka snong trai la jong ki bat kiru ki sngo trai kum ka Jylla la jong u sembut menteri rangba ka Jylla u bakmi ya katanat kampo yeng u ba Preston tensong ulaong ba omdon mano ru bala ban shim ya ka an ha ka khti kani ka jing kan tho jong u sembut menteri rangba kalong hadien shisngi ba ka sengking atiar New Trap National Liberation Council kala berngem ya utrai jong ka economic pharmacy bat dawa ba udai ban mino na kani ka Jylla hadien bu la be ya kinong de madan bakim dan hok ban syong di jing di hakmat dukan jong kakong Angela Rangat kum kawai na ki nong yalam jong ka seng ginong de madan kala dawa no menteri sorkar ba polung do ba udai ban pensyai ya ka jing kan tho jong persya ya ki nong yalam jong ka seng ginong de madan da ka ba ong ba ka don shalandet kakong Angela kala ong balada uba pol umla ban pensyai ya kani kan ujor da ka FIR ban kan dawa bai menrai khmat persya ya u kala ong bakum unong mi khmat pai ba dei ban kren lapla bat dei ban udei ban perkhat RCN shua ban pentho bria ya ki we mentatung ini pai syakimat Khubor na Kylleng kari wei riu pai ba ulaman sau jor na ga jing Pyrthei jong bom IED ha ga jan miet sngi ba ar bala tep da ki le no Maoist ha ka wei ka klau ha Bijapur district jong Jylla Chhattisgarh ya ubala mansau la itu kerteng kum Vishal Gote ubala laifu arsnem karta nagashnong Motalaguda kabahab hapo ka Madet Police Station uni orang ba ula lek syaklau ban khejur klau la itu ka Khubor na ka sorkar ki pulit ke Jylla Bihar ki la yo ujor na ki riu pai ba halor ke jing sya pengop ya ki jing lek kai online ha ki riu shim kabu ki la yo kem ya laingut ki brio na Nalanda district ki badon khti ban syukor ki pai ba da ka penmi ya ki jing penna ya ki online advertisement ki bayadei bat ka Kerala lottery ka Vashikaran Baba bat ka call boy service da ka ba airu ya ki mobile number u menteri jong ka sorkar Uttar Pradesh u Sanjay Nishat
Ula takran kelai ya ka Presiden jong ka Bahujan Samaj Party ka Mayawati halor ka jing wo nia ya ka jing pen kiu ya ka bai shong rel da ka ba ong ba ka jing pen kiu dor ya ka bai shong rel ka long ka ba khamduna haba yenu jor bat ka dor bala pen kiu ha ka por ba ka Mayawati kadang bat ya ula kam sensyar ha ka Jylla. Santali ki lingsun ki balatmu ban hiar hakat lingsun ha Rajiv Gandhi International Airport Hyderabad. Lahap ban pa hiar no syaki wei benta jongga Jylla nagadau ke jing sniu syaba palat ke sun beneng ha kapor menmit. Nagani gadau ya ki lingsun ki bawan na Lucknow, Kolkata, Mumbai, bat na Jaipur la betha bakin hiar no syaki kat lingsun bamarjan. Ka Sigachi Industries kalau orang baga jing Pyrthei haka karkhana ha Pashim Milaram haga Jylla Telangana ka lalam syaga jing yap hadu sau pungut ki brio bat lifeline ngut ki weipat kila mensaujur ka company hau kurwa balapan mi pat ba hadien kani ke jing ja kalapan bena ban ajing yarap marshi klor tengka ya ki bahi ngasem jong ki bala klat no kat bayi ke mensau ka company kan yarap ban bay ya baro ke jing lut jing sep kat ba kidang don haga jing sumar. Mentatung ini pai syagimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Ki menteri kambari jong ki southly kiri ki bala jutip ru kim ka kuat. Ki bakentup ya kari Australia, Japan, United States, bat kari India. Kila pen scam biang ya ke jing ang not ba scam jong ki ban yo ya ka kai ke peteng ke balai lo na Indo-Pacific bat kila yang persya ya ginu ki ba pen kelai ya ka status quo da ka bor ni da ka ba syupun bor ka sarkar jong Trump kala pen sange no ya ka jingpa jingerap tiartma syakari Ukraine hadin bakala syong bisyar ban pen biang shua ya ka jingdon kam jong ki sipai la jong la pentip ka White House bat ka Pentagon ka nong aktien jong ka White House ka Ann Kelly hau kurwo kala ong ba ka jingshim ya kani karai kalong ban bu shwa hakmat ya ka jing mentoy jong ki nong syong shnong kari America ya ki wei pat kiri ki badon kam ya ka jingerap uwei usamlan hari Pakistan ubala khat khandai snem karta ula syakem hari Greece halor ke jingkeno ba udon kti ban ai jakari ya ki laingut ki mender ki bawan rung be ai kini ki laingut ki mender ki bala syakem ki kentup ya wei nong Afghan bat arngut ki nong Eritrea ya ki bala nget baki rung be ai syakari Greece hadien baki la siu ya kepisa ka ba mar lai hajar US dollar marway lengba ka smuggling network ka batre kamburi hagari Turkey. Presiden jong United States Donald Trump ula kentu ya ka seng leno Hamas ban pediang ya ka jing sange ya siat ka ban riu posngi da ka ba ong ba ka ri Israel kala menjur ya ka jing bu kendon ka seng leno Houthi kala shim ya ka jingkit kle halor ka jing siat ya ki namding ballistic missile sha Ben Gurion Airport ka badon ha Central Israel. Haga video bala penmi haga lat patai Khubor bala patai da ka Al Masira TV unong aktien jongani ke seng leno u Yahya Saria haga singi baar ula ong ba dai gani ka kanhon ke bala siat da ki namding ya ka Ben Gurion Airport ha Tel Aviv. Foreign Minister jongari Iran Syed Abbas Arakchi ula ong baka rijong kadang don kam shibun kapor ban shim ya karai lakan pediang naem ya ka jing ya keren bat kari United States kani jing pen pau jong Arakchi kalong halor ke jing tmu ban sedang ya ka jing ya keren halor ki kam nuclear hapdeng ka Iran bat ka United States. Russia kala penpau bakam don mon setia bania kren bat kari Ukraine nrei ka thong ka jongka kalong ban yo ya ka jingjob lengba ka sain Pyrthei la ong unong aktien jongka Kremlin Dmitry Peskov Peskov la ong bakandang simpor ban pentrei kam ya ka jing menjur ya ka jing kren banengkong bat kari Ukraine kentup ya ka jing IT markliang ya ki koidi thma bat ka jing IT ya ki met yap jong ki sipai balayap hakatma. Itu kilong kimat kublai.